Khublei shibun viewers. Ka step Friday kaba kmen sha phi ha ka kyrteng jong u Jisu Khrist u Nongpynim. Te ka jinghikai kaba ngan ai phi mynta ka step ka long, kiei ki dak kiba pynpaw ba phi la ïoh mad ïa ka jingkha arsien. Sngap bha, kiei ki dak kiban pynpaw ba phi la ïoh mad ïa ka jingkha arsien. Phi, ka ktien jong U Blei, u Job u ong na ka kitab jong u, kitab Job 28:28, u ong, "The fear of the Lord is the beginning of wisdom." Kata ka jingsheptieng ïa U Trai ka long ka jingsdang jong ka jingstad. Phi, kaei kaba mut ban ong hangne, kane ka jingtieng kam dei ka jingtieng kwah tympan kumba ki Khasi ki shait ong. Hynrei ka dei kaei kaei kaba ngi tieng burom ïa U Blei. Haba ngi sheptieng ïa U Blei ngi sngewthuh ïa ka jingkhuid jong u. Te ka dak kaba nyngkong duh kaba la kha arsien ïa phi sha ka hima U Blei, ka dei kaba phi sheptieng ïa U Blei. Phi, ngan pule ïa phi na ka, kumno ba kane ka balang jong ka spah snem ka sngewthuh ïa ka jingkha arsien. Lada ngin peit na Ki Kam ki Apostol, ka lynnong kaba 2. Phin peit hangne pat. Haba phi pule kane ka Kam ki Apostol ka lynnong kaba 2 ter ter naduh ka dkhot kaba 22, phin lap u Petros u ïalap hangne ïa ka gospel. Bad phin dap ha ka dkhot kaba 38, u Petros u khot sha ka jingkylla kaba mut. Khot sha ka jingkylla kaba mut, ïa u batai ïa u shaphang ka jingbaptis long u ban kup ïa u Khrist, nangta u ïathuh ruh ba hangne ba phin ïoh pdiang ïa ka bor jong u Mynsiem Bakhuid. Ha ka dkhot kaba 40, u dang ïalap hangto ruh. Ha ka dkhot kaba 41 u ïathuh u ong, namar kata ïa kita kiba la pdiang ïa ka ktien jong u la pynbaptis, kumta la pynïasoh ha kata ka sngi sha ka balang kumba 3000 ki mynsiem. Phi, hangne ka mut kane ka dei ka jingsdang jong ka jingïalap ïa ka gospel. Ha kaba phin peit ha ka dkhot kaba 38 u ong kumno, u ong, te u Petros u la ïathuh ha ki, to phin kylla kaba mut bad yn pynbaptis ïa phi uwei pa uwei ha ka kyrteng u Jisu Khrist, ïa kaban ïoh map ïa ki pop bad phin ïoh pdiang ïa ka jingai u Mynsiem Bakhuid. Kane ka dei na Ki Kam ki Apostol mo, 2:38. Bad phin peit biang ban biang phi, kumno, u ong ha ka dkhot kaba 40 hadien ba ki la ïohsngew ïa ka gospel, ki leh kumno, u ong, namar kata ïa kita kiba la pdiang ïa kata ka ktien. Ka mut ba hadien ba ki la ïohsngew ïa kaei kaba u Petros u ïalap shaphang u Jisu, ïalap shaphang u jingkylla kaba mut, kita kiba ïohsngew ki pdiang ïa ka ktien. Na ki pdiang ïa ka ktien ki leh kumno, ki la kylla kaba mut bad la pynbaptis ïa ki, kumta la ïathuh ba la pynïasoh ha kata ka sngi sha ka balang 3000 ki mynsiem. I 3000 ngut ki mynsiem. Te hangne phin tip, nga ong ïa phi kiei ki dak ban pynpaw ba la kha arsien ïa phi. Peit hangne ha ka dkhot kaba 43 ka ong kumno, kine ki dei ki bangeit kiba dang shu sdang mo. Peit 3000 ngut kine ki dei kiba dang ïoh im. Ki khot ïa ka balang mut kiba la ïoh laitluid na ka pop. Ka balang ka mut kita ki ka jingïaseng lang. Ym kaba shu ïaseng mynta ma dei, hynrei ka jingïaseng lang jong kita kiba la laitluid na ka pop, kiba la mad ïa u Jisu Khrist, ba la ïoh pdiang ïa u Mynsiem Bakhuid. Bad kaei kaba jia nga ong ïa phi, kine ki 3000 ngut. Ka dkhot kaba 43 ka ong kumne, te ka jingsheptieng ka la jia ha ki mynsiem baroh, bad bun ki jingphylla bad ki dak khylla la leh da ki apostol. Phi, ka ong ka jingsheptieng. Kane ka jingsheptieng kam dei kaba phi sheptieng ïa u bymman. Kane ka jingsheptieng kam dei kaba jingsheptieng kaba wan na ka pyrthei, hynrei kane ka jingsheptieng ka dei ba ngi sheptieng ïa U Blei. Kumba na ka kitab Proverb kumba ki ong ba the fear of the Lord is the beginning of wisdom. And to turn away from evil is understanding, mo. Ne kata ka Ka jingsheptieng ïa U Trai ka long ka jingsdang jong ka jingstad, bad ka jingkyrriah noh na kaba sniew ka long ka jingshemphang. Phi, kane ka dak kaba nyngkong, ong phi, ka dak kaba nyngkong, ong ba phin sheptieng ïa U Blei, bad haba ka wan ka jingsheptieng ïa U Blei, phi kynriah noh na kaba sniew. Phi, ong ïa phi, haba phi sdang ban mad ïa kane ka jingkha arsien, phi isih noh ïa ka pop. Kane ka dei ka dak kaba nga shait ïohi bha. Kaba nga ruh ïalade nga mad bad kaba ïohi, ym dei tang ba nga mad experience, nga ïohi na ka ktien jong U Blei. Phi, ka don ka jingsheptieng ïa ka pop. Lada u briew um don, ka jingsheptieng ïa U Blei bad ka jingisih ïa ka pop, ka sdang ban don katu ka, namar balei, la kha arsien, phi sngewthuh, haba kha arsien mut phi ïoh ka jingim kaba thymmai. Mynshuwa katba phi dang don ha katu ka jingim kaba rim, phim care te, phim sngew ei ei phi leh pop ei ei ruh. Teng teng ngi leit jingïaseng ei, wat bakla ïa kane, wat sngewthuh bakla ba ka jingïaleit jong jingïaseng jong phi ka Baptista, phi la ïoh mad ïa ka jingkha arsien, em, ym long kumta. Ka jingkha arsien ka dei ka jingïakynduh ïa U Jisu Khrist, ka jingsngewthuh ba U Jisu Khrist u long bahok, ka jingsngewthuh ba U Blei u long bahok, bad ka jingsngewthuh ïa ki pop. Ym tang kata, kam dei tang ba ngi sngewthuh ïa ki pop, hynrei ka don ka jinglaitluid. Ha ka jingkha arsien, phi la kup ïa U Khrist, bad ka don ka jinglaitluid ïa ki pop. Te examine ïa kane, kane ka jingkylli kaba nga buh mynta, hato phi la laitluid ne ïa ki pop? Ne, ngan ïathuh ïa phi, ka dang don ka jingktah. Ka jingktah jong U Blei ka long ba u pynïakynduh ïa ki pop. Hynrei ha ka jingkha arsien pat phi ïoh laitluid ïa ki pop. Hangne ngam kren ïa ka jingjanai, namar u briew um pat poi syndet syndet sha ka jingjanai, ki nang don ba U Blei u pynpaw, hynrei ïa kito ki pop kiba ta shah teh mraw. Nuksa ngan ong ïa phi. Let's say phi don ka jingshah teh mraw ha ka pop jong ka jingdih kiad. Let's say phi don ka jingshah teh mraw ha ka pop jong ka jingpeit ïa kito ki film ba jakhlia. Let's say phi don ka jingshah teh mraw ha ka ban ïakren sniew ïa kiwei. Let's say phi don ka jingteh mraw, ka jingthied, ka jingkthang. Let's say phi don, ngi don la ki jong ki jong. Ngin sngewthuh hi, mo. Ngin sngewthuh hi la ki jong ki jong. Ngi kam dei ba nga pynrem, hynrei nga shu pyni ïa phi ka ktien jong U Blei. Haba phi poi sha ka jingkha arsien, phi laitluid na kito ki jingmlien kiba sniew. Kam teh mraw shuh ïa phi. Phi sngewthuh ba phi laitluid bad phi don ka jingsheptieng ïa U Blei, phi sngewthuh ba mynta phi la shakri ïa U Blei, phi la don U Jisu Khrist, ba U Mynsiem Bakhuid la don ha phi. Haba ki wan kito ki jingpynshoi, pat ki jingpynshoi nga ong ïa phi kin ym lait. Hynrei haba u briew um pat mad ïa kane ka jingkha arsien, nga ong ïa phi, u succumb, ha ka ktien phareng, u succumb mut u long shah teh mraw, ba u kumleh shi kumleh. Teng teng, ngan ong ïa phi, teng teng ki briew kiba dang shah teh ha ka pop, ki program ban leh pop ruh. Ki leit jingïaseng mynstep, te la shibit mynmiet kin sa leh ïa kajuh ka pop. Mut kam pat don ka jinglaitluid ka pop. Te hynrei haba la kha arsien ka don ka jinglaitluid ïa ka pop, namar ka don ka bor jong ka snam jong U Jisu Khrist. Ka don ka jingisih ïa ka pop ruh. Haba ka wan ka jingpynshoi ruh, ka don ka jingïaleh, ka don ka fight within us. Kaba wan U Mynsiem Bakhuid, em, ym treh ban leh ïa kane. Ka don ka jingsdang ban ïeit ïa ka jingkhuid jong U Blei. Ka don ka jingsdang ban sheptieng ïa U Blei. Ban sngewthuh ba ngim long ban lehkai ïa ka pop. Kam dei kumto haba dang shah teh mraw mut ki enjoy ïa ka pop. U briew bym pat laitluid, ngan ïathuh ïa phi, bym pat don ïa ka jingkha arsien, u enjoy ïa ka pop, u enjoy ban leh ïa kaba rieh. Bad um pat laitluid, hynrei uba la kha arsien, ong ïa phi, kane kan don. Ka jingisih sha ka pop, ka jingpynkynduh Mynsiem Bakhuid, ym dei tang ka jingpynkynduh, ka jingthrang sha ban im ka jinglong khuid. Ka dak kaba ar, ngan ïathuh ïa phi, jong ka jingkha arsien, ka dei kaba u Apostol Petros u ong na ka shithi jong u. Ka shithi u Petros ka lynnong ba nyngkong, ka dkhot kaba 2, bad kaba nyngkong, kaba 2. Peit nga ong ïa phi, u Petros u ong kumne, namar kata haba la ïehnoh ïa ka jingpynsniew baroh, bad ka jingshukor baroh, bad ki jingleh arsap baroh, bad ki jingbishni, bad ki jingïakren sniew baroh. Phi, haba phi la ïoh ïa ka jingpynim, phi isih ïa kane. Ka dak kaba ar kaei ba u Petros u ong kumne, u ong, ka dkhot kaba 2 ne mo. Kum ki khunlung ba dang kha, to phin kwah hir hir ïa kaba sngur ka dud kaba dei mynsiem, khnang ba phin ïohsan da ka sha ka jingpynim. Lada phi la mad ba U Trai u long uba sbun. Ka mut kaei? Ong kum ki khunlung kaba dang kha. To ngin peit nuksa ïa ki khunlung kaba dang kha. Kaei kaba jia ïa ki khunlung kaba dang kha? Ki khunlung kiba dang kha, Mar shu mih na hospital phi tip ki ïam ki lynñiar. Ki ïam ba lynñiar balei, ki kwah ïa ka dud jong ka kmie. Kim lah ban im. Phin da ïeh ïa u khunlung haba u kha, ba dang shu kha phim ai buiñ, ka kmie kam ai buiñ, kam ai dud ma. Kan jia ïa u un pang stem, un khraw. Hynrei phi tip ma, kine kiba la don khun, phin ïohi katno sien phi hap ban bsa ïa ki khun. Tang tang ka kmie hap ban khie shiteng miet. Kumno kumno hynñiew, hynriew hynñiew sien dang hap ban ai dud, shi ai dud ïa i namar balei, i dang shu kha. I dang don kata ka jingkhan, ka dei ka sign. Ka jingkwah dud jong i khyllung, ka jingïam jong i khyllung ban dih ka dud ka dei ka sign ba i la ïoh, ba i don ka jingim. Phi, te ha ka jingïa ba dei ba kynja mynsiem, haba la kha arsien ïa phi, phi dei ban don ka jingthngan ïa ka ktien jong U Blei. Ka dei ban don te ka jingthngan te ka ktien jong U Blei ba nga la im te mynshuwa ngam ju pule ïa ka kot ba. Ngan ong ïa phi, phin ym lah ban pynbor kane, ym lah ban pretend. U briew u bym pat ïoh jingkha arsien, un ym bang ïa ka ktien jong U Blei. Un pule shi sngi ar sngi u la thait noh. Un leit sha ki jingïaseng un sngap kam don ei ei hapoh jong u. Namar balei um pat mad ïa kane ka jingkha arsien. Kan don kane ka jingthrang ïa ka ktien jong U Blei, kan don ka jingïoh, ka jingkwah ban ïohsngew ïa phi ka ktien jong U Blei, lyngba ki shakri jong U Blei. Pat ym tang kata, kan don ka jingthrang ïa phi ban pule ïa ka ktien Blei. Hooid, ngin ym pat sngewthuh lut ïa kaei haba dang sdang kane ka jingsdang jong ka jingkha arsien. Dang long kum u khyllung te dang sdang ban bang, hynrei kan don ka jingthrang phin ïoh, kin pule ka Baibl. Baroh shi sngi kin shong, kin thrang beit, kan don kata ka ïoh. Hooid, ngam ong ba ngin ym trei shuh ki kam ki jam, hynrei phin i. Kine ki dak ki don em phi thngan sha, peit kumba u Petros u ong, kum ki khunlung ba dang kha. To phin kwah her her ïa kaba sngur ka dud, kaba dei mynsiem, khnang ba phin ïoh san sha ka jingpynim. Phi, ka don ka jingsdang jong ka jingpynim, ka don ka jingsan sha ka jingpynim. Phi, ba phin san, mut uto ba dang khyllung dang ban san sha ka jingim, ba phin ïoh san sha ka jingpynim. Ka dkhot kaba lai, sngap bha, sngap bha kaei ka test. Lada phi la mad ïa U Trai ba u long uba sbun. Mut lada phi la mad te ïa U Jisu Khrist kum u nongpynim. Para bangeit, lada ngi ong ba ngi la mad ïa U Jisu Khrist, hynrei lada ka ktien jong U Blei ïa phi kam don man ka sngi. Ngan ong ïa phi, lada kam don shisha ka ktien jong U Blei, phim thrang shisha man ka sngi, lada shi sngi phim ïoh pule ka ktien jong U Blei, phim lynga mut. Lehse phim pat mad ïa ka jingpynim. Ngam ong ki, ka don ki por kaba phi thait, phi la wan nangno nangno, ngam ong ba ka por kaba phi la duh jingkyrkhu phi, phi la thait palat, phi la wan, phi la leit ïalap ïa ka gospel, teng teng hooid ka don kaba lehse phi kum miss, hynrei kata ka jingmiss jong phi, pule ïa ka ktien jong U Blei kan don ei ei te, ba phi kwah sha te ni mynne nga kham bam. Kano kumno ba da phi im, phim bam shi sngi, phi don em ka jingthngan, phi leit em ban dih shang step ban bam eh. Te lada phi la don kane ka jingpynim ba shisha, kan don kane ka jingthrang ïa ka ktien jong U Blei. Ban san sha ka jingpynim, ym dei ban ïa debate, ym dei ba phin shu tip, phi don ki briew ba pule tang ban sngewthuh, sngewbang ïa kane ka jingmut, ngam kren ïa kata, hynrei ba kan tei ka mynsiem jong phi. Lehse phim don ka jingnang jingtip kaba biang, hynrei phi kwah pat ïa kane ka jing ban pule ka ktien jong U Blei ba kan tei ka mynsiem phi, ym ban pynïap nia ïa kane. Kane ka dei ban don. Ka sign kaba lai, kaba ban pynpaw ba phi don ïa ka jingim kaba shisha, ka dei kaba phi thrang palat ïa U Jisu Khrist, phi thrang ban duwai. Kan don kato ka jingthrang jong phi, Mynsiem Bakhuid un ïarap ïa phi ba phin duwai. Kan don kane ka jingthrang, kan don ka jingsliang ïa U Blei. Namar balei? Ba ka ktien jong U Blei ka rah sha U Blei. Kan don ka jingphin kwah ban duwai, kan don kato ka jingkmen jong ka jingpynim. Phi, ka jingrwai Salm ka ong kumno? Ka ong, "In your presence there is fullness of joy. In your right hands there are pleasures forevermore." Haba nga pynkylla Khasi ka ong, ha ka jingdon ryngkat jong me ka don ka jingkmen. Ha ki kti ki mon jong me ki don ki jingsngewbha ki bym ju kut. Ka mut, ha ka jingdon ryngkat jong Jisu Khrist ka don ka jingkmen. Mut kumno phi kwah te ban don ryngkat bad U Jisu Khrist? Namar balei? Ka wanrah ka jingkmen ïa phi haba phi leit sha ban duwai. Ka wanrah ka jingkmen. Mynshuwa ngi don ha ka pyrthei, ka pyrthei ka ai ka jingkmen kaba shipor, hynrei haba la kylla, haba la don sha kata ka jingkha arsien, Phin don kata ka jingkmen Blei te, phi don ka jingkmen ban ïakren bad u Jisu Khrist. Kan don kata ka jingïeit kaba nyngkong, phi sngewthuh ka jingïeit kaba nyngkong, ka jingkmen. Kumno kan don kata ka communication. Phin da thrang sha. Haba phi, bad ka point kaba saw nga ong phi. Haba phi la don kane ka jingïadei bad u Jisu Khrist, ka point kaba saw kan long haba phi la ïoh mad sha ka jingpynim. Kan paw shabar kane ka jingpynim, ka jingkha arsien, phi, phin sdang ban leit ïathuh ïa ki briew. Phin sdang ban leit ïathuh ïa kane te ka dei ka sign sha ni, phin ong ni nga la mad te u Jisu Khrist. Ni nga la laitluid te na ki pop, phin sdang ban, lehse phim pat san ha ka ktien jong U Blei, ong phi, phi la dang pule, hynrei kan don beit ka testimony, ka jingphla jong phi sha kiwei. Kito ki paralok kiba phi ju ïaleh lang ïa ki pop, phi ju ïakren sniew ïa kiwei, phi ju ïa, phin sa sdang ban ïalap phi. Lada ki wan ban ïalap ïa phi ban ïathuh khana, kan sa don ka jingktah, phin ym sngewtynnat, phin sa ong, ni nga la mad te u Jisu Khrist, nga la laitluid te na ka pop, phin sdang ban ïathuh ïa kiwei. Namar balei? Ka don ka experience te, ka don ka life te ha phi. Phin kwah beit ban ong ni, Blei u la ïoh, u la mad ka pop jong nga, nga la laitluid na kane ka pop. Mynshuwa nga ju leh ïa kito, mynta ngam ju leh shuh. To seh paralok, une u Jisu Khrist u long ba im. Kan don ka jingphla ïa phi, ka jingphla ïa phi shaphang u Jisu Khrist. Namar balei? Ka don ka sakhi te hapoh ka dohnud jong phi. Te hynrei lada phi shu don pat ha ka niam, nga ïathuh ïa phi, phi lah ban leh jingïaseng, phi lah ban rwai jingrwai choir, phi lah ban participate bha ha ki bynta jong kaei kaba phi leh ha ka ïing mane jong phi, hynrei lada phim pat ïakynduh hi ïa u Jisu Khrist, lada phim pat mad hi, para ne hynmen, ngan ïathuh ïa phi, lehse ngi hap ban check biang ka jingim jong ngi, ngi hap ban examine biang. Hato ngi don shisha ne em ïa u Jisu Khrist? Hato ngi thrang shisha ne em ïa ka jingkhuid jong u? Ne ngi shu leh ïa kiei kiei tang ban pyndep rukom, tang ban pynsngew ïa ngi. Bad ka jingsngew bad ka jingshisha ka ïapher. Ban pynsngew ba ngi la don ïa u Jisu Khrist, hynrei ngi khlem don ïa u hapoh ka dohnud, ngi khlem mad shisha ïa u. Lada kine ki signs kim don, ngan ong ïa phi, lehse ka dei tang ka jingleh niam, ngan ong ïa phi. Ngam kren hangne ban pynmong ïano ïano, hynrei nga kren ïa ka jingshisha, namar lada ngim don ïa ka jingkha arsien, ngin ym ïoh leit pynsuh sha ka hima jong ki bneng. Peit u Nikodemus, ngan ong ïa phi. U Nikodemus u la dei u nonghikai jong ki Jiw. Kat u nonghikai jong ki Jiw, phi sngewthuh. U la dei uba don bynta ha ka synagog. U hikai te. U don bynta ha ka synagog. Hynrei um don kaei kaei kaba dei bad u Jisu Khrist. Ynda u Jisu Khrist u la ong ïa u, peit ngan pule ïa phi. Ïoh phi ong ba nga la leit ïa ki jingïaseng, nga la rwai choir, nga la don 20, 30 snem, hynrei phi la mad shisha ne em ka jingkha arsien? Kane ka jingkylli kaba donkam pat, nga long khia pat. Long khia ka mynsiem haba kren ïa kane, ka mut ba nga kwah ban ïathuh ïa phi ïa ka jingshisha pat. Wat u Nikodemus, peit u ong, Ïoannis, ka Gospel Ïoannis, ngan pule ïa phi. Ka lynnong kaba 3. Oh, ka dkhot kaba 3. Peit ngan ïathuh, ngan pule ter ter ïa phi naduh ka dkhot kaba nyngkong, kaba ar, kaba lai, haduh kaba san ter ter, peit. Te la don u briew uba na ki Pharisi, uba kyrteng u Nikodemus, u nongsynshar ki Jiw. Phi, kine ki Pharisi ki tip bha ïa ka ktien jong U Blei, ki shu tip ha ki jingmut pyrkhat jong ki. Ki pule bha, ki lah ban pule lyndet ïa ka ktien jong U Blei. Ki mut ki tip ïa katu ka hukum jong u Moses. Ka dkhot kaba ar kumne, une u la wan ha u Jisu mynmiet bad la ong ha u, Ko Nonghikai, ngi tip ba me long u nonghikai uba la wan na U Blei. Namar ym don uba lah ban leh ïa kine ki kam bah ïa kiba me la leh lymda U Blei u long ryngkat bad u. Bad u wan mynmiet sha u Jisu Khrist, 5 snem mynmiet, bad u la dei u nonghikai ïa ki Jiw. Ha ka dkhot kaba lai u Jisu Khrist u ong kumno? U Jisu u la ïathuh bad u la ong ha u, Shisha shisha nga ong ha me, lymda kha pat ïa u briew um lah ban ïohi ïa ka hima U Blei. Kumno? U ong lymda kha pat ïa u briew um lah ban ïohi ïa ka hima U Blei. U Jisu u tip ba u Nikodemus u shu long niam. U shu hikai ïa kito ki Jiw, u long nongsynshar, um pat mad ïa ka jingkha arsien, ta ka daw u ong, u dang don tang ha ka doh, dang leh ïa kiei kiei kiba doh. Phi lah lehse ban pule ïa ka Baibl na ka doh, hynrei kam don ka jingthrang kaba shisha, kam pat don shisha ka jingpynim kaba shisha. Phi lah ban shu pule, tang ban shu kynmaw lyndet, hynrei ka kham pyntreikam ha phi. Nikodemus u long kumta. Te ka daw U Jisu Khrist direct ïa u ba lymda kha pat ïa me men ym pat, um lah ban ïoh ïa ka hima U Blei. Ka dkhot kaba 4 u ong kumno? U Nikodemus pat u lyngngoh, um sngewthuh ïa ka jingkha arsien. Nikodemus u ong kumno? Nikodemus u ong ha u, kumno lah ban kha ïa u briew haba u la tymmen? U lah ban sut pat sha ka kpoh ka kmie jong u ban kha ïa u? U sngewthuh bakla, u sngewthuh ba ka jingkha arsien ka dei tang ha ka doh. U la tymmen u Nikodemus, te ka daw u ong kumno u briew uba la tymmen u lah ban leit lang, u lah mo ban leit pat sha ka kpoh jong ka kmie? Sngap U Jisu Khrist u ong kumno. U Jisu u la ïathuh, shisha shisha nga ong ha me, lymda kha ïa u briew na ka um bad na U Mynsiem, um lah ban leit hapoh ka hima U Blei. Ïa kaba la kha na ka jong ka doh ka long ka doh, bad ïa kaba la kha na ka jong U Mynsiem ka long ka mynsiem. Phi, u ong kumno lymda kha pat ïa u briew na ka um bad na U Mynsiem. Ngan ïathuh ïa phi kaei ban kha na U Mynsiem. Ban kha na U Mynsiem mut ka hap don ka jingpynkynduh ïa phi na U Mynsiem Bakhuid. Ba ngi dang shu kha ka doh. Kane ka ban kha na U Mynsiem mut ka Mynsiem hap pynkynduh ïa phi ba U Jisu Khrist u la shah ïap sha ka diengphna Kalbari. Kam dei tang ka head knowledge, hynrei kan don ha ka dohnud, kan don ha ka jingktah ka mynsiem jong phi ba u la shah ïap sha na bynta ki pop jong nga. U la shah ïap sha na bynta ka jingim jong nga. Ba ha ka sngi kaba lai u la mih pat. Kaba ar ka long ba haba kha na U Mynsiem ka don ka jingsngewthuh, nga ong ïa phi kumne, ka jingpynkynduh ïa phi ïa ka pop, ïa ka hok jong U Blei bad ïa ka jingbishar jong U Blei ba un sa bishar hok. Un pynïakynduh U Mynsiem kane. Haba ïalap ïa ka ktien jong U Blei bad kane ka long ba haba phin kha arsien ka donkam ban phin ngeit ïa U Jisu Khrist, ka donkam ban phin ngeit, ym tang ban shu ngeit hynrei kumba u Jakob u ong, ka jingngeit khlem ka jingleh ka long kaba ïap. Haba phi ngeit, mut ka donkam ka dawa ïa phi ba phin kylla kaba mut. Lehse phi dang shah teh shah khum ha kane ka kynta kaba kren ïa ki pop. U Jisu Khrist u dawa ïa phi ba phin kylla kaba mut. U ong to kylla kaba mut namar ka hima U Blei ka la hajan. Lehse phim pat mad ïa ka jingkha arsien. Kane ka long ban kha na U Mynsiem. Ka long ban phin sngewthuh ba U Jisu Khrist u long U Trai. Phin don ka jingsheptieng ïa U Jisu Khrist. Phin don ka jingkylla kaba mut. Ban kha na ka um mut kumno? Petros u ong to phin kylla kaba mut bad yn pynbaptis ïa phi uwei pa uwei ha ka kyrteng jong U Jisu Khrist ban ïoh map ïa ki pop. Haba phi la don kane ka jingpynkynduh, phi donkam ban leit sha ka jingpynbaptis. Ka wan na ka ktien Greek baptizo, ban pynsum, ban pynngam. Bad u Paul u kren shai kane ka shithi ki nong Rom ka lynnong ba 6. Haba pynbaptis ïa phi, yn weng noh ïa phi na uto u briew ba tymmen bad ban pynjot noh ïa ka met jong ka pop. Peit ngan pyni ïa phi. Balei donkam? Donkam ïa ka jingpynbaptis ha kaba kha arsien ïa phi pat. Haba phi la kylla kaba mut. Peit, ka dkhot kaba ong kumne. Peit, ka dkhot kaba 5 u ong kumno. Namar lada la pynbsap lem ïa ngi ha ka jingsyriem kata ka jingïap jong u, kumta ruh ngin ïoh long ha kata ka jingsyriem ka jingmihpat jong u. Ba ngi da tip ïa kane, ba la sahnarphna lem, sngap, ba la sahnarphna lem bad u briew ïa u briew ba tymmen jong ngi, ba yn ïoh pynjot noh ïa ka met jong ka pop, khnang ba ngin ym long mraw shuh ha kata ka pop. Phi? Ban pynjot noh. Lehse phi ong, oh, ka kren ïa kaei kata? Kane ka kren ïa ka jingpynbaptis. Ban pynjot noh ïa uto u briew ba tymmen hadien ba phi kylla kaba mut, mo, ka don ka bor. Peit, ngan pyni ïa phi. Ka dei kajuh ka lynnong, peit, ka lynnong kaba 6, sa pule bha ïa kane, ka lynnong kaba 6 ka shithi ki nong Rom. Ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 3 u ong, ne phim ju tip ba kat kiba na ngi ïa kiba la ïoh pynbaptis ïa U Khrist Jisu la pynbaptis ïa ngi kein sha kata ka jingïap jong u. Peit. Namar kata kein la pyntep lem ïa ngi bad u da ka jingpynbaptis ïa kata ka jingïap jong u. Ba katkumba la pynmihpat ïa U Khrist na kiba ïap da kaba burom ka jong U Kpa, kumta ba ngi ruh ngin ïoh ïaid ha ka jingim, ka jingthymmai ka jingim. Kane kajuh, ka dei ka dkhot kaba 3 ba 4, nangta nga sa pule ïa phi ka dkhot kaba 5 bad kaba 6, ka ong namar ba lada la pynïapsap lem ïa ngi ha ka jingsyriem kata ka jingïap, mut phi leit sha ka jingïap haba phi leit Shu ïap sha Jisu. Phi leit sha ka jingïap jong Jisu Khrist, phi ïap na ki pop, dei haba pynbaptis ïa phi ha ka um. Kane ka long ban kha na ka um bad na u Mynsiem. Ka um ngan ïathuh ïa phi, kam dei kaba don bor ban sait ïa ka met, ïa kaei kaei ba kam ban shu sait, hynrei haba leh ïa kata ka jingpynbaptis da kaba phi ngeit ha u Jisu Khrist. Namar ka jingngeit khlem ka jingïap ka long ba leh, phi ngeit, leh tep ïa phi kine ki pop. Ka ktien jong U Blei ka ong pai ba ngi da tip ïa kane, ba la sahnarphna lem ïa u briew ba tymmen jong ngi, ban ïoh pynjot noh ïa ka met ka jong ka pop, khnang ba ngin ym long mraw shuh ïa kata ka pop. Mut hadien ba phi kylla kaba mut, phi leit ngam sha ka jingpynbaptis, namar ngi hap ban kohnguh ïa ka ktien jong U Blei. U Blei um dei ba shu leh thurmut, hynrei ka don ka rukom. Te haba ngi leit sha katu ka long kumba weng noh ïa u briew ba tymmen jong ka pop. Pynjot noh ïa kane ka pop, phin sngewthuh ha ka jingpynbaptis, haba leit pynngam ïa phi, haba phi mih pat, phin sngewthuh ka jinglaitluid. Ngam kren ïa kane tang na ka experience, nga kren sha na ka ktien jong U Blei. Hynrei haba ka don ka ktien jong U Blei, ka don ka demonstration na kata ka experience. Ngi, da ka jingai jong U Blei, haba ngi leit ban pynbaptis ïa u briew, kaba shisha ngan ong ïa phi, kaba la leh katkum ka ktien jong U Blei, kaba la don ka jingkylla kaba mut, haba u briew mih na ka um, ngan ïathuh ïa phi, ki mih ki mynsiem bymman ruh. Ki don ki briew ki bym treh ban leit sha ka um ruh. Namar balei? Utu u briew ba tymmen u tieng thet thet ban shah tep noh, ban shah pynjot noh. Kumba ka ktien jong U Blei ka ong. Hynrei ka jingpynbaptis kaba shisha, haba phi la kylla kaba mut, haba leit ban tep ïa phi, phin da ïohi sha haba phi mih na ka um, ka mih utu u mynsiem bymman, ka jot kata ka pop. Phin isih ïa ka pop, phin dang sdang ban ïeit ïa u Jisu Khrist. Kin don ki wan ki jingïaleh hadien ba phi la pynbaptis, hynrei phin laitluid na ka pop, bad phin ïoh diang ïa ka bor jong u Mynsiem Bakhuid. Hato para bangeit, phi la ïoh mad shisha ne em ïa kane ka jingkha arsien ba shisha? La kha em ne phi na u Mynsiem bad ka um, kumba u Jisu Khrist u ong, ba phin ïoh leit pynsuh sha ka hima ïa u bneng? Kane nga kren ïa phi na ka ktien jong U Blei, ym dei ba nga shu kren. Namar phi kup ïa u Jisu Khrist, phi la ïoh mad shisha ne em? Ne phi shu don, la kha ïa phi tang ha ka doh, ne la shu kha pateng ïa phi ha ka niam ka rukom? Nga khot ïa phi ba phin examine biang ïa ka ktien jong U Blei. Nga khot ïa phi shisha ba phin examine shisha. Phi don shisha ne em ka jingthrang ïa u Jisu Khrist? Phi don shisha ne em? Ne phi shu kwah ban burom ïa ki briew? Phi don shisha ne em ka jingsheptieng ïa U Blei? Hato ngi sheptieng shisha ne U Blei uba lah ban pynjot ïa ngi bad met bad mynsiem, ne ngi kham sheptieng ïa ki briew? Nga ïawer ïa phi, hangno phi don. Nga kham khot sha nga ïa phi, nga khot ba phin leh sha ka ktien jong U Blei. Leh biang, pule biang kane ka shithi ki nong Rom, pule biang ki Kam ki Apostol. Pan U Blei ba un pynpaw ïa phi da u Mynsiem Bakhuid. Khublei shibun ba phi pynlut por ban sngap ïa kane ka khubor. Nga ngeit U Blei un kyrkhu ïa phi. Nga ngeit ba u Mynsiem Bakhuid un ktah ïa phi kane ka por. Bad ngin ïa duwai ha kane ka por. Bad katba nga dang buh ïa kine ki kti, nga duwai nangne. Kan don ka jingktah u Mynsiem Bakhuid ïa phi. Kan don ka jingktah ïa phi lada phi dang sah shah teh mraw ka pop. Kan don ka jingpynkynduh. Ba U Blei un pyllaitluid ïa phi. U Blei un ai ïa phi kata ka jingim kaba thymmai. Un pynkynduh ïa phi ba phin kohnguh ban leh ïa ka mon jong U Blei. Trai Jisu ba kordor, katba nga dang rah ïa kine ki kti ban pyndon burom ïa me ko Jisu Khrist, ba me me long u nongpynim ba shisha, Trai Jisu. Lehse ki don ki Nikodemus ne kiba la hikai ïa ka ktien jong U Blei, hynrei kim pat mad shisha ïa ka jingpynim, ïa ka jingkha arsien. Bad kiba thrang, ki don ka jingthrang, ka jingshisha. Lehse Trai Jisu don Nikodemus ne ba la ïalap ïa ka ktien jong U Blei, hynrei ym pat mad ïa ka jingkha arsien. Trai, nga duwai hangne, men ktah ma me da u Mynsiem ïa une u Nikodemus, Trai Jisu kordor. Ba un phai, Trai Jisu. Ba me men pyndonkam ïa une, Trai Jisu kordor. Ba un ïoh mad ïa ka jingkha arsien kaba shisha, Trai. Lehse don bun, Trai Jisu, nangne ki bym pat mad, Trai, kiba dang struggle with sin, with sin of pornography. Sin, Trai, kaba ka pop jong katu ka jingkwah brai, ka pop jong ka jingpeit ïa ki film kiba jakhlia, ka pop, Trai Jisu, lehse ka jong ka gossip ba kren sniew ïa ki briew, ka pop, Trai Jisu ba kordor, jong ki kam awria, ka pop jong ka jingshah teh mraw, ka jingïeit sbai, ka pop jong ka jingïeit sbai, ka jingïeit ïa ka kyrdan, Trai Jisu ba kordor, ban ïa me, Trai. Ka pop Trai Jisu lehse don ba la pynïap briew Trai ha kane ka por. Ka pop jong ka jingïashoh ïadat. Ka pop Trai Jisu lehse don kiba la pynhap khun ha kane ka por. Trai Jisu bakordor, kiba don Trai ka guilty feelings namar ki la pynhap ïa ki khun. Hynrei Trai Jisu bakordor, ha me don ka jingmap ei. Lehse don kiba dang don ha ka pop jong ka jingshah teh, ha ka jingklim. Trai Jisu, nga pynduwai hangne ba U Mynsiem Bakhuid un ktah ïa ki. Kino kino ki pop kiba phi la leh, ka ktien jong U Blei ka ong, la ki pop jong phi ki saw haiñ-haiñ, ale to ngin ïasaid ñialem. La ki pop jong phi ki said haiñ-haiñ, kin lieh kum ka ïor. Ka donkam ïa ka snam jong Jisu Khrist Trai, ngi plead ïa ka snam jong Jisu Khrist, nga plead ïa ka snam jong Jisu Khrist hangne Trai. Ba ka don ka bor Trai Jisu bakordor ban sait khuid Trai ïa ngi keiñ Trai. Kine ki viewers kiba dang peit hangne Trai, ngi donkam ka jingkylla ka mut ka man man la ka sngi ba ngin nang transform sha kata ba kan pynkylla dur ïa ngi sha ka jinglong jong Jisu Khrist Trai. Nga kren hangne Trai, katba U Mynsiem Bakhuid nga rah ïa kine ki kti katba ki dang buh ïa ki kti jong phi ha ki shadem jong phi, buh ïa ki kti jong phi ha ki dohnud jong phi, ha ka khlieh jong phi. Trai, nga kren ïa ka jingpynshlur U Mynsiem Bakhuid. Nga kren Trai Jisu bakordor ïa ka revival Trai Jisu. Nga kren Trai ïa ka jingpynim Trai Jisu. Nga kren Trai ba U Mynsiem Bakhuid un pynpra ïa ki dohnud ma, ban don ka jingktah Trai, ba kin mih na ka jinglong niam. Ym tang ba ki don ha ka niam, ki la sngewhun, kin mih na ka niam, kin wan shisha ban ïakynduh ïa me ko Jisu Khrist. Kumba u Nikodemus u wan mynmiet sar sar ban ïakynduh. Trai Jisu, ka ktien jong me, ka waitlam jong me ka long kaba kham nep bad ka waitlam arliang sarti, kan ot ïa ki dohnud ma Trai Jisu bakordor. Ïa ki jingpyneh baroh shi katta kan Trai Jisu bakordor. Ha ka kyrteng jong U Jisu Khrist uba na Nasaret, nga ngeit kan Trai Jisu bakordor, kan don ka jingpynkhie im ba thymmai Trai. Amen bad amen. Te ïaroh ïa U Trai na ka bynta kane ka khubor ba u la ai mynta ka step. Bad nang ïai peit kane video, like ïa kane, ïarap ban pynphriang ïa ka gospel, share bad subscribe. Lada phim pat subscribe, bad leh ïa utu notification button ba phin i na ka por sha ka por ba ngi hikai ïa ka ktien jong U Blei bad ba ngi leit ïalap ïa ka gospel na ka bynta ka burom jong U Jisu Khrist ban pynïar ïa ka hima jong u. Khublei shibun.